mau bah. Lada ngingiat kindiat ela ka jong ka jing em naka rengko em kadai ka jing dei utrai bat pai ba. Hari hak ka bajelew kadai ka jing dei jong utrai bat na. Berkata kadai ka AK ka bakongsan ba mentau snam ngilai apoi no saban kut pila ngam jelew ne em bat utrai. Pila ngiat ne em yala ka jong kai ka ling ka jong pi ka jing em ka jong pi sha utrai. Yo pidang sakut sa ka malong manswa. Dei no makata kadon ka stage ka kasiti Petros ka batay bo bangait uyat naga jing di dot hado bo na kelas non umau ke lada ubangait umyat kum tayam ngakwa banong epi ka supha bo un phaidien ka supha bo un kalano biang naga jing bot ka jong try ngadon ne ka topik menta ha ka por ka bamenta ka bangakwa bania sambat pi shwa banginia jamno stangkat tukat ne syakata ka jing em ka bathamai ka ada senam batamai ka ongom no ngai kwa bangkran sepangan ka topik pila ban yoi haki screen ki jong fi ka ongom no jing bi jong ka ong kame kan ngot basai khoslai nai rakti ngatip weiru nom dan balat nang ne denem dai weiru nom dan balat nang ne barok khoslai ubayong khoslai kumno ngan le rathit lut ki krim man penli ila jong syasyu ya kesengi julek syasngi syura harus tangkat no patip bok meladuna vitamin D denam dai uba sengat kwa rekho kwa sengat kita di jingkus lai berik maria kan kita kan bagi jingkus lai dan na kuslai lot ya kita keke bangak kwa ban kran hakan kesengi ke jingbi jong ke jingkus lai namar belai ke bible ke batai de uba kuslai em kadi ke jingbi dengan batai ro ya pi Hagaktin pareng kadon arti kentin worry and concern. Concern kamut worry. Hagaktin kasih bro arti kadon mekentin kuslai. Kamdon mo ngamong ngipi bangim dai ban concern mo ne ban perkat. Henry ke Bible kam sya yangi bangin nai worry lani kuslai. Fio ap bangin nai yu kuslai. Pinya pai ban ngan hagaktin ke jong blain na ke gospel jong Matius kalenong gaba real kadekot kaba arpusan terter hagani ke jaka kidon kini ki jingkeli kaba ujisu ubo ya ki jingkeli kabanung kong do ubo ya kani ke jingkeli ko buat uong ke jingem ke kamkor banya ke bam bat ke jankob kata kani ke jingkeli i ki dak jingkeli yang tu bau do ong ba ke jingem ke kamkor ya ke jingbam ke metru ya ke jankob kata ada ke jingkeli ke benengkong do ubo jingkeli udon kumbah nyau teli ke jingkeli ubo hang ne kaba ar uong pi pimlong ki ba kamkor yakisim kata ada ke jingkeli kaba ar kaba kadon ke dak jingkeli ba udo ong pi te pimlong ki ba kamkor shibon yaki mot ikisim ikisim yeng nangta kaba lai ubo ya ke jingkeli bat uda ong ba uno ta uba kuslai ubala ban pentam shipro yala kerenyang kata ada ke jingkeli ke balai nangta ubo pat ke jingkeli ke basau belai bapi kuslai bat nangta uburu ya ke jingkeli biang susu uong ba ke ai ke bangin bam ya ke ai ke bangin di bat ya ke ai ke bangin kop dan nyauteli ki jingkeli ke ba ujisu pina pulih hang ne em pinda yoi ya kita ki dak jingkeli hang ne udan ngatip babul se play bible ngiklet iki koma ngiklet iki full stop ngiklet nanong fi ki dak jingkeli kini de ki nyoteli ke jingkeli ka bo jisu ubo pat pitep kini ki nyoteli ki jingkeli am tarai ngam na pir ngidon ha ka jingem jongi ngidon ha ka jingem jongi sapang ka jingem jongi ka ba banong ke ai bangan sayo ya ka bangan bam ke ai bangan sadi ke ai bangan sakup ka yeng jonga kan long ba kumno ki khon kin long ba kumno bat kumta terter ngidon la ka jongka dak jingkeli bat fi hagni ga nado gal nong ka ba nriu de khot ka ba arpusan hado lai pusau ujisu ukran nriu sien sapang kuslai kan no sapang gai ka kini ka kentin kuslai pinlap kan no Henry sien yang nega kentin kuslai, but lai sien uong pat wat kuslai. But kani nega kei kaba ujisu uwanra hangi bangim day ya kaba ngin kuslai. Namar ka jing kuslai am
teng ka kalalong kata ka pang pedeng ka GM jongi dei namar kata Ukraine katu ka bahasa jerong ni jong kiti dekot pinlap hang tu ka ong he badon ka spa jong pi hang taru kan long ka donut jong pi dekot bar pawei ka ju ka lenong gospel Matius ka ka bu Jisu Ukraine hang ni ong lana ka jingim jong pi ka dap da ka jingkus lai ka spa jong pi bat ka donut ka jong pi ka day hang tahi ka bamot na makata ka jingkus lai ka kalalong ka spa ha ka jingim jong pi bat ka donut jong pi barabor ka non ha ka jingkus lai ha ka ka jing kuslai bat kani ka kentin kuslai la pilih shim dawai teng doktor cek fi QBP shini bat kum ta ter kin ong beli fi kuslai na phim lang ban yo thia na kum ta ter bat teng yongi ha ka jinglong briu tengin ong kum no mo kum ta ngi kum kuslai hoi ngam ong fi ka kani ka kentin concern la ne klam prakhat ngi hap hi ban prakhat na mo Jisu hi kai ru ye kata uno tau batei ye ka yeng la da song shwa ba ula ne em un prakhat shwa ba ula ne em ban pendap kata ka dei ka jing perkat henry ka kentin kuslai ka jing mot jeng kuslai ka bamut ka pendu no na ka jing em ka jong pi ya ka jing kemen ka pen blat no ya ka jing long melu jong ka jing em ka jong pi ka bamut ya ka ka ba pitip sapang utrai ka pen blat no ya kata ka pen arta tin no ya kata ka pen rit no ya ka jinget ka jong pi namar ha ka dekot ka ba lai po udah keren pi ki ba rit ya ka jinget namar balai la ngadon ka jing kuslai em wan ya ka jinget jong em ka jap no namar balai kani ka dei ka benta ka jong ni ka kentin banong kuslai ci sin hi ubriu wan syakata ka jing kuslai em udolot no ya ka aka baro jong kata ka jing em ka jong ki ken bat kham ta me ngalong fi hakne ka por ka bamenta ngalong fi ngi kum ki briu em wat la ngi la ngai au Jisu ngi da kuslai sapang ki baro hanroi hangne u Jisu udah hikai wong wat kuslai naka benta kabalashai hanrei naka benta kata ka jing kabalashai ken hanrei perkat ya ka jing em kaba menta ken naka benta la ka jong sngi kabala biang hik de kata khot balai pusa kong nai perkat de kata ka problem ka bapin saya kendo la shai hanrei perkat naka benta ka ni sngi namar u Jisu uklam weng ni ka kentin concern de nama kata habo hikai hakal nong ban riu hikai kumno ban duai kada khot ba khat we kada ong shai to ai hangi menta yaki jingbam jongi kaba hala kasngi da kran shai ya kata ka benta pengini pet ru kindat na gospel Lukas sapang kata ka jingbam u ong kumno ya kata ka jingbam ke hakal nong ka khat we gospel Lukas pin lap ya kata hada khot balai wang ai hangi hala kasngi ya ka jingbam jongi kaba ayu biang klam ong ai kaba tam ai kaba ayu kaba biang piu Jisu u hikai ngam u klam weng ni ka kentin ba ngim don kam jam ta kata kasngi wong duai bo blai wen ai pi ha kata kasngi ya ka jingbam jong pi kaba biang handai wat kuslai pat na ka benta ka balashai ne pin perkat no ya ka problem ka balashai namar babun pa mangi hang ni ngisdang ya ka bania perkat ya ka problem ka banginsa ngimtip kan wan ne kamwan harengi la kuslai ba kidon ki briu le ngatep bakteng teng ki tieng ban yo kun kan thai lo kyo ni kun sangrang do dakat mle le ni de yo so kun kan thai yo bakla lenti kulmar ka jingem ki tieng le ka taro kidon ki briu nganong fi hakani ka perthai menta ki ong ba ni de yo kon jing kum tha long ki kim kwa kon haka jing em ke jongki kata ngade ke bam kim tip ke bangan salong hanre kila kuslai lupa ya ka ru kim pat samlayo la kuslai lupa ya ka bangan long haka lawai ke jonga la kuslai lupa baru Jisu ka ba udang hikai ya kini ke semran ula hikai shwa shei ba pide ban pelang ya ka spa ka jongpi pinda puli dekat bakat kendai ter udah ang wat kan show ya ke spa ya ladi hakane ka sa khandau bar udah batai hada khot ba arpusal shabun batai dekat ba arpusan uang ba bhimla ban shakri artli ki blai ne artli ki kenrat yo blai balik ka spa but nangta usa continue ong namar kata nga ong happy kan mau kedekot ke ba arpusal bat ka arpusan kadai ka arpusan kadai ka continue ka jingkran ka jong Jisu kedekot ke ba arpusal naman kata nga ong happy ong wang lupa hang to phimla ban shakri artli ki kenrat yo blai ba de ka spa hadin jong kata wang namar kata nga ong happy wat kuslai wang komno wat kuslai
pin pek dekat ke ba arpusan wang no wat kuslai yala ka jingem wat kuslai ke yala ka jingem nang ta ke ai gong ne ke ai ba pin bam mun ka banung kong do day bam nang ta lane ke ai ka ba pin di underline ke di lemne ya ka met underline met jong pi nang ta ka am no ke ai ka ba pin kup underline kup don hang ne sautli ke ai ka ba jisu u hikai nang kong wang ka bam ka di ka met jan kup ngakwa bat ba ma pi pin jubab hok ye la de nai don ka man hala nai don ka man pertahan ngakwa ban keli na pi ya kani ka wei ka jingkeli hato kamdai mo kani ka jingkuslai ka jongi ka baman ka sengi bam bandi ko tip ka don nem don ka poi nem poi ka baar ka met la jong ni ngam beling along kumni ka met jonga ngasupang ngasusitom teng habal lek su doktor la lap ta ka jingpang la pan kuslai susu bat ka balai ka ai bangan kum ka ai ka baniyo ban kum denam dai ka ai bangan pong lek hal hab lek se baya tho ani ngam don jan ka ai bangan pong ka jan teng le ka ba ba la pong to ka jan uni so long ka ne ka jan teng ni kum nom ta la sangat to perbatit tang biang man ta la khapnya bat bale sieng ya tho bam ja pat ka ba khindiat ba namar bale ting yo sangat jo tang bai present teng mi ra da namar bale kata ka de ke jing kuslai kini di sautli jing kuslai tapi menjur na em ka ibu jisu hikai ne menjur rakti kamar pi pediang em kamdai kini ke jing kuslai jong jing em bam kai pat di met jangko kita ki de jisu u wan raya ki be shakne ke benta bong u breo udan tang sautli ki jing kuslai ke jing em kata ka nang kong do ban bam baar di balai kamet la jong basau jangkop kinong shet jing shet hayeng kham tam pidi kilong keme pi kuslai na ham ma step la shet sibida mir ab shet kai bat sibet denam da klin ulong shet kai shet pong kan no ro hanai por bam bat ni mbang ra por pi kli tai ra da mentale don khone kham kuslai ju sho kan ma bai da palong jisang em kuslai sha ai ka bam let no kabam le kumno kaba ba ta fi namar balai kabam ka digwe ni ka banta hari ka bible ka hikai yang ikumno ang nai kuslai kai pin bam kaba ar pindi balai kamat ni yo pang pai ba hosam arjar arpho gila da biai lamba ngia tiang meni kenduk para brero namar ngi tiang yo kane kamat kapang nangta hakaba kuddo kuslai ya kai ban pong kai ban yo ban pong bat kata ka de ki bakini ki sautli ru ki bentaam ba poi ya shrut ru hayeng poi ayu ngan batai shu ki bala shong kha kin tip bai kan ne to shet jing bam bang ulok na pet ya pi unong kum no la krani e kamut la pan at mdai bhi longo sa bleu ni pan at namar ba phim shet ka to jing bam ayu ka babang teng sepang kedi di ngamong ai ko teng cool drinks ka sha ngi apa ipanan teng cuman pimlong syo ban bam kitu ki jing bam la kran cuman menta mo hayeng tel ong pipang kumta hayeng te pi sumar bai dapoi sabar kum bam kalok kawan bai bale me bam tu me seyok pang pi doman te to kalok kan ni kalok ka penwit pelat ngai senai tu siapa yok pang em pepli kimio ban bam kum bajudai ban bam teng beli kap kuslai yang ini met lejong bangam long ban bam ya kata pat nang ta ka poi be haki jan yu jan pong kam tam kan thai brio denam dai na ba ong manga nang kong hadukan pi tenat ima pi to jeng sem na to ka dahra hari ka to singipat kampit pi po met jonga hadukan pat teng tane manga kwa te kumbri bala shong khang ate bahai kata pi kaning di kiki sautli bu trai ukraine ong wat kuslai nam ta kata nang ta u ong pat namar uhikai kene de halor lum halor yu ong lang mat nga halor lum fi ai nuksa kenapa jisu de noi kai ubah do kata em bu ai kan nuksa em wat ukna ula ban sung tho namar nan lum em yo i be ye kisim ba ki her fi
uji isu hang nem kini ki beriu ki laya serap bon nem baru persuto ya kini nem upeni kita kisim ki baher wang pek kita kisim udah ong ne tu kemi to ya kisim wang kemi pek kita kisim fi ka bamot kini ki beriu ka lang pek jisu ki kumpet nyoi kita kisim baki her fi yo kata ada fikwa ban sakriu blai pihak ban sutu ban pendon kam ke tiar ki badan hajan jong pi ban pelong ki beriu bakin sutu pi hang ne uji su mu sutu bang lahi kai bon ya kini kini umla ban pediang ke bang hikai ngan peni dengan nuksa wang kemi ya kita kisim wang komno kemi ya ke kemi to ya kita kisim badang udah peni ya kini kisim bat nang ta pilayu i mentah kini kidai nang ta udah batai wang ba kimya bet lemne kimya ot lemne kimya lum hakitiar henry penban ukpa jongpi ubah habaneng ubesaya ki pite pimlong kamkor shibon yaki fi hang ne wang pet gini oda bola peni ya kita wang perkat jabang jongki fi urano eki wang pila perkat bahai la dem mentah perkat ya kini baru betai jabang kene jingim jongki wang kimya ben lemne kimya ot lemne kimya lum hakitiar kabamot ayu kim dan frit sayang ban pelang ke to jor rostioro dan ai maki nang ta henry penban ukpa jong pi ubah penang ubsa da yaki pi pimlong mo ki be kam kor bani kini kisim ka ba pi pek pi namar teng em pi da pek ki kam ikmen maki ban mangi de kata marsen kem step ki ruai ki ruai maki marsen ke fin sutu be ki la pa ki sem yong la step ki ke jaban ruai ngi marsen ke toloman na kami otia prosimir bi ti pramarjan tem ti bi ban ngaperkat ikini kisim ki ruai te kem step denam ki dan plaji ki kisim ki kem step ki panan finim yo i even kita ki love bird bentar la don kita ki love bird kita ki sim ki sebu ayeng mo de ki rong ki ba per ki don ki sebu wat makiru ki tip ya kata utrai wang pe je kini kim je sosi te kini kim kuslai te ki kloi ban her ban lewat ya kabam bar ki tip aba ki lek kinio ya kabam wang belepat pa pi kuslai de na mga tao jisu dan haki art lagi benta ngine pe hakane kapor naka gospel ka jong Matius ka nong gabashi po dekhot ka ba arpo kundai but like po lem kum juru gospel Lukas ka nong gaban riu khat ar dekhot ka ban riu ba nyo kim jude arpisa yaki artli kisim yeng hanre na kita ka we kam hap hakundo klem ukpa jong pi what you nuclear jong pi baro ru la nyo namar kata what shaptieng pilong kamkor yaki shibun kisim yeng tengine pet gospel Lukas hato om jude mo shi ana santli kisim yeng belai ka weiru naki kamlong kabala kelet hakmat ublay hanre what yo nuclear jong pi baro la nyo na mar kata what shapting pi long kamkor ya shibun kisim pinlengo akini ki artli ki gospel ha gospel Matius kada keren syai bagi ong arpisa om demo artli kisim hanai da fidan shiana pio bantiet sendon santli kisim yeng kan no santli kamut ayu hang ne nakwa ban pen kan mau ya pi ba ha ka to por kisim yeng mo kini kisim yeng ha baki de ha ka to por kadang nak jong kador ada fitiet ujisu batai ka business sang ne ngastunat ba ujisu ko komika ini wang ada pidadon ni kata ka pisah ka jong pi ka ba arpisa ka bemon pila bantiet artli kisim hana ada fidan shi ana pinyo santli fitep sau pisa pelong shi ana kan no ong laman nga sau pisa penlong si ana ngatip kena mentalim tip hiro babon wat ka kapor jongaro dan shu hiro kidon ki batip kapor ki ana monshua pisa sau ar pisa yo artli ong laman nga artli lara don sau pisa yo kan no ha kan no santli kabumot ifitip
lada fitit sayok dan kata buy one get one free. Hak tu kepot kini dengan business. Kiong ada pidon si ana pinyo iwe free. Kila yok menta iwe yok kamno yo free. Mersau teli fide banyo henry I free kai. Tentang silong nem. Saya setunat hiam melitit do hai berpenok kam siapa ani ti wasbun. Kitu berpenbiang PM tang sistien pinlek. Haba arsen pinlek cuk dah. Pi kwa bai tarjur in kamno api. Te hak tu kepot haba kila business kila e kata kan. Haba tiet si ana am yang sim sandeli. Padu Jisu ong be iwe na kita kinum hap klem ka jing tip jong kupa. Mar tagit santeli kisem ublei ulatip. Ya siapang jong ki. Om tang kata ong wat iki nuklear ke jong pi la nyo. Okay? Ki nuklear ki jong pi la nyo. Uang sendon wat siap tieng namar ka jing kuslayam kawan ra ya ka mensiem siap tieng. Te uang wat ya kataru ladap nyo dia kata Jisu upen pai ya kita kibau wan man sap yu halor jong lum ong pet kita kisem. Pet kita kisem. Kimut ayu kita kisem ha kata jakaken. Pet hang te ke ai kaba jiang ya ki. Namar fitep berbor haba hapa Bible lada keren sepang kisem ke keren sepang ke jing tau ke jong oblay. Kenau kisem kita jing tau ngile de kikon. Ngide ke? Mo siong mo birds is creation but we are children. Ngide kikon. Tu utrai un kampet ba yang ngi ne un pet ba kisem na. Yang ngi ya pinakan mau ya kan gaweiro bahaka por jong alaja iting up iwan ra bam. Barabor ngi jiyo sngo pide ban ai bam ya kitang up. Kamtam nalong hakiway pat kijak niam dal ayah brew ban kasngi hado kat saus ngi kide ban bu ya kita kijak jing bam halor tunum bagita kisim yeng kinwan ban bam leba banyo moksha banyo jing pelat kiwan ra ya kata hado kat saus ngi ki haban le kumta ki hablei ban ai bam ya kisim ngi aingo ngi kum kristan ngim don ngum kata haringan lengo dei tak apa ka Bible ka batai pa kisim kiwan ai bam yo brew kisim kiwan ai yo namar utrai ukam kuslain dei namar kata upej ya Elijah ukongo ya wang ai tengap kelira bam pi dei namar kata ke Bible kau hatu pi mleng kam kor bani kata pi mleng kam kor namar ublei utep bakisem gila ban her hadu kata ubriu dala de umla ban le but upenlong ya ki ban dei namar kata kibriu kipet ya kisem ki por ban syaba kila ban her dei namar kata ka penlong yu ubriu hadu kata wong kumno kiti kila ban her balei pat ngim la ban her hadu da pen snas ndon da aeroplane ba ubriu ro ula ban her ya kata pi kata ka dikiki bentam ban Jisu nganong fi hang ni wong pet ikini kisem pilai ikini kisem wong kini kimdan kanu ka jingkus lai namar kan mang ba kecing kuslayam kedai kecing ibit akamat jong utrai. Superkat mapi mentah portalang. Porayu? Portalang. Ikon jong pi ibadang sanrius nem iwan namar yo iba pitang hitar. Oh pi saat kita melut ki laj yeng wanong ni pang aku slide ni meng aku slide. Belayu. Lesem panaim su belaj kemno namar ngatip en poi rembaj. Film noi te ikon. Film berkira.พี่น้องบ้านเจ๊แม่ก็สไลด์แม่กัดเต็มมากเดี๋ยวประคัดมาพี่กัดโนทรายอุเบลอุเปยยังงี้อุสามรักเฮียประคัดมาพี่อยากกระตากระช่วยอะไรอีกคนจงพี่อีกคุสไลด์เนาะมันมาประพี่ทางไล่งั้นชื่อองค์ผมเนี่ยอุเบลบัสิวบิลไลยำอุเต็บบัลลิปลิบไลเบลบัมเต็บบันซิวบิลไลยำปันแม่บรอจิสงี้แต่พี่นี่ทั่วไปมโนบัสิวบิลไลลังบาบัลลิปลิบพี่เยอะไปkita bersih belat jam kita dang step lekan mau siapa lelat kita bermiam penmek proses ni. Pi bat hang ni ublay utip te yang apa dia pi ban kuslai kum no. Dei namar kata uang hakasiti jong Petros tengini pet lang ang negapor hakane gapor mentana kasiti Petros kelenong gaba nengkong gedekot gaba san hado gaba hinyau. Udah ong kum ni dah gaba berat halor jong u ya ka jing kuslai jong pi baro naba usumar suker mau syapang jong pi aku apin penbuat lang nanga manong dah kaba berat halor jongu ya kijingku selain jong pi baro naba usumar suker mau syapang jong pi
Vi dei mau deu ba sumar suker se pang jing em jungi. Wong berat namar uyo i ki Kristan hang tu dei nama kata wong nyo cing kemen ada kum Kristan pisah leben udah ong itu ke Siti Petros. Namar uyo i kata wong re tu berat ma buat kuslai nak kemanda kata berat namar pite Petros aba Ukraine kene em usutu. Ngalung ngo uni briu ba kerteng Petros. Pite udah nak yeng bendi. Hakam apostol kada batai sya ya kata kinat ngaku ban penken mau ya pi nganum leit ban hikai lut ya kata. Hari pinlap ya kata em udah nak yeng bendi. Hakalanong gabakat ar pinlap ya kata kam apostol udah nak ying bendi em badang sudah peniap daun neus im Herod namo Herod mod sim bala bo sim ya udah ke hima Rom bakin sensar ya laki jong kibrio but une upeniap ya ubrio ubakerteng ne apostol ubadisi para badi Yohanes Jacob. But ulamot ban peniap ru ya Petros hari namar kawan no kata ka kenyam jong wa kupu bakhantiat tadai namar kata usange shwa on dala dep ya kata ngansa peniap no yo Petros ru balasat bendi yo Petros but om dang ba set malu mala yo Petros but ka Bible ko ong lakom ya u daki artli ki kenjri but uyot thiaru hapdeng ki arngot ki sipai ngalengo Petros uyot thia davi lada pi pitep balasai pin sayap Pinlem no. Lada pitip tang balasai ban lek sapu ju te. Kat no ke jing kuslai. Kan long kum no hot la kidon kibriu pat bala julek be sapu jam. Kilong kum balik kai de vi. Don kibriu ngai so to bi tu khana. Pi puit kum tu yang ngali te bi puit kum tu. Lu la ya batai de vi kata kampu jam. Ane ni kum ba wan kai na po Thailand de vi. Kele ya batai ya kata ngi vi kum da ta. Hang ni la patai ya Petros utep be la sai ke sing un sa peniap. Hau Herod, hendak uyot hiat tapi, ada pitip lasai kesengi pihak bansiu ram pim dan mentak kesengi pinlep do pilak baniot hiat, dalilai miot hiat, lasai kesengi lek saput jam pinmlang baniot hiat, hendak perkat mapi ya kini kebentar hang ni kaya kebajia, bu Petros unsak peniap menubah melen ya kejingyam, Judan. But kini kini kebentaan Petros pacul hari uyot hiat jai dei nama kata unot ya kebanto ya kini kini kod wong kamno to berat ya ke jingkus lai jang pi chano so try nama dei mau basumar suker ya pi Petros ulaya ilang bate ya kata but dei nama kata wong berat no so try halo kini jingkus lai jang pi wanam bo ala dei berat so try utip sepang jang pi ya ki baro ulatip hadin jang kata ba Petros uhikai kata em damar bleu yo i hau Jesu pitep ngaong fi Petros yo i hau Jesu Jesu tip bon sayap hareng nget Petros yo i kato ka jingsu hau Jesu kato ka jingsu panganong fi ununu bre badan baru Jesu em ai unyoro ya ka jingsu ka jong Jesu ha ka jingem jongki amen but hadin jong kata wang wat kuslai ngan pai yang manta ha gospel jong Matius sinriu wang wat kuslai nang ta udah ong ne de khot ka ba ar punyo hang ne uno te na phi haba udah kuslai ru ubala ban pentam shipro yala kerenyang okay ban pentam shipro yala kerenyang kan mau dong shipro tip jing sisa hak ketin Greek kene ka ba mot sikenta come on yo renyang ka ba mot jing em ngap ha ne Fisitu em shipro mot kano Sikenta yalaka rinyang kabamot mano lang ba ka jingkus lai pila ban pentam ya ka jing em jong pisa sikenta sakat no sa so si kenta pikus lai ni pentam ya ka jing em jong sikenta nengi khate na ngi khate da pi hang ne Ukraine wong unote na pi haba uda kuslai ula ban pentam sikenta ya la ka jong jing em udah batai kan ma ba ginumla ban pentam ya la ka jong jing em ya ka ka bau try ula ayangi ya ka bangin em katta ginumla ban pentam ya ka lamba ka jing kuslai henrei lamba ka jinget ka jongi ya u Jesu ngin yo ya ka ya jong ka jing ayai amen ka Bible ka ong ubriu em nyu paul ne prapo batam nang ta de ka jing ayai amen tadei na makata la pim kuslai em pin em
ke jing em jong ke jing ai chi sen la kli no tau nong yalap nganong ye fi ubala em khandai pu prasnem ong ye kumno mela ban em hadu kat ni snem mo namar khamtam hakiti ki por ki ba mensu ale da biang ke jing sumar ki dawai ki da shen ni kim da biang ong kumno mela ban em ong dei tanggawai ke benta bangala ban em kum ni ka daw ke dei bangam don jing kuslai ngam don gay kacing kuslai ngashanya ha utrai ya ki baro haba ki khon ki pang ngashanya ha utrai haba ngakurdo ngashanya ha utrai ngam ju kuslai wong kampat julet kata ka weiru kamian banganum yot hia namar bangan kuslai haranga yot hia sok dai nama tau blai kurku yang da kenika met kaba nga la ban em katne kan mau ba ka jing kuslai am ka pen khate ka jing dei ka tau chisu udah keren hang ni ya kan ka konteks hang ni udah keren uang menomo na pi uba kuslai ubala ban pentam ya la ka jong ka jing em tang sikan taro dan padu chisu ukren ya ka ai beki kendo man ka singi wong wat kuslai de kita namar lang ba ka tapi kuslai am pimla ban pentam sipro ane sikan ta ya ka jing em jong pi hadin jong kata hakade khot ka ba ar pu pra uong ne belai ba piku slai syapang ke bakup syapang ke bakup kamut ke jangkup bat uai nuksa hak to ke jaka syapang jong ani namar ke dei halor luom ki jaka plang uai nuksa ya ke bakila ban yo i uong tu perkat ya ki tiu lili ke rengko okay namar ngangat ya ki jaka plang kidon kita ke sentiu ki tiu lili hang ta kidon buang katno kim man bah kim trei lemne kim tirro kan ngot be sentio ngatip dawan hiang jong pi ngamlong berkata sentio ra ku mahap ku sentio tapi la kawang yang kidon tegi beri ki ado kata oh ni kecing ram sentio ngada skap tentang am ni hande kitu ki ba jam kida ba kida pelut ya kapor ba input kidon le ki sentio le am kadon ni sentiu Star of Bethlehem kano la jios ngo hana pu tak simit na kutno ngam tip tak simit da thong de jinjar ba ki ai sunan Star of Bethlehem ta ni da pa sumar sentiu ani ni ki kerteng ro jat pi jat ni te bam sentiu dum tip ra ngateng teng siong dang la gini sentiu plastik pi ki pu bet persis nam Fitap kiki Israel ro ki sentiu bat manta ka de ka way na ka ri ka ba supply sentiu sa ka perthai. Tekile kum no uai nuksa wang penye tiu lili. Apet to tiu lili itu saya kira apet menel ong kimi kisim manta ong pet tiu lili. Tiki pentor nama upeni ya kisi siapa nama ka Jeremiah Solomon pe Solomon upenan kami kini sentiu. Uang kum ni Jeremiah Solomon kelenong ka baar rekod ka beneng kong baar. Ublay ong nela de ngalong utiu kulap ke Sharon utiu lili ki pentor kum utiu lili hapadeng ki ding sia kum ta kalong ka bait jonga hapadeng ki khon kan thai fitu ka stunat bang ne kadi ka thoba ublay de ublay ulong utiu kulap ngi long tiu lili hapadeng ki sia ngi de ge Hana utrai ko mat ba upeni se pangi ki ke tiu lili namar haka Bible tiu lili ka jing mot jong tiu lili ka bamot be kum ne fin lap hang ni ke sun tiu lili but tiu lili ka bamot purity ka bamot ka jing khot ka jing mot innocent ka mot ka jing shida ka jing mot jong ka mot jing jing babriu jing mi pat ka jing thamai kata ka jing mot ba ong tiu lili si sen ba ong tiu lili ka bamonam yo i be ya ka jing long khot yo i ya kata nganong ye pi ka jing long shida yo i ya kata ka jing ye yo i ha kata ya kata ka jing babriu yo i ha kata ka nya ka jing mi pat but yo i ha kata ya ka jing ka batmai but habau try u pe yang ba dia pi ai un yo i kum tiu lili gan Amen. Unyo i ya ka jing khot, ya ka jing shida, unyo i yang i ka jing hit, ya ka jing babriu ka jongu, ya ka jing mi pat na ka jing ka barem, bat ngidon ya ka jing ka batamai. Amen. Uji su upeni ya ki ka tiu lili ong pet.
Tei tiu lili babi pentor pet. Kini kilong kumnong kini kesentiu. Udah penken mau biang ngapai biang mentah. Bat ngah hagar kot kaba. Arpo pra wong. Wong ba tu perkat ye ki tiu lili ke rengkau. Kat no ki man ba kim trei lemne kim ter. Kimiyo? Kim trei lemne kim ter. Nga ma piling ni trei ro ngim dap. Ni pelang ro kam julang. Nang ta ka Bible ka batai dekat bar pu khandai. U ai sok away pat ka nuksa ha dekat bar pu khandai. Uladap ai ka banang kong do nuksa sipang jige. Ki? Kay bunuksa nang kong do upak kmi ige. Kisim baar. Balai namar barok ki jiu ki tip Jepang jong o. Namau de briu u bastat na ki bastat tam e. Bat uta udai us e Solomon. Dekat bar pu khandai ku ong ne. Han rei nga ong api ba wat us Solomon ha ka buram jong u baro Shem lakup uwei na kine. Uwei us iem. Pet usyong ha ka ket iem uni us Solomon. Uni us iem. Uda syong ha ki ket iem kan ne. Uang pat sepang jong Solomon wang haka buram jong ubaro Shem lakup uwei na kine. Kai kata uwei na kine uklam Shem lalong kum kita kisim lemne uklam Shem lalong kum tiu lili mo. Wat la dau deus iem ubastat bat ubas Shempang namar balai. Uniu deu taus iem upan kiu ya ka kajna. Dei namar kata haka por ukon jong u bakerteng urreho bawam. Kahima kapat namar ka kajna kabaar une uwat ya ka tingin hadu ba ulayo bane shongka ado si hajar ngut wang Shem ka weiro ka babaha kan no si hajar ngut wang no Shem ka weiro babaha di Shem dei Shem dei ma uhi bamba ngong ne fila dah kan ka juk mentau Solomon udan dawan kai si ngin syak rong hieng ngin burik syai ki henmen ki para lajong. What ilok lajong what one. Nomor one ka iba solo. Oh bamam ni iba solo. Pio em. Naong ni video manyak na ki manyak tam. Udah Solomon. Ukuslai banyo ay ka jingin. Ufite por busna ye ka temple umdai busna tang ye ka temple usna ro ka yeng lajong. Dan ka donor kumbalong donor jong David. Dan kata uyo eki lok em upersna yeng yeki upersna temple ru yeki blai jongki. Pina pulih pakap sepang jeng em Solomon. Pina uni ubrewem. Deki bniat hati usna eka ket. Dan jing so sen ay no ukuslai be ban peni menu bakam kraw. Menu bakam don. Kam long rekom taro pe dele yeng ye thok se ai sailot ki ksiar nga kwa deng no bron shipong tli shimpri ong ni kwa ra ban sailot bro. Ban peni ngaru ngadon. Ayu ngaru ngadon. Solomon ulong kumta ban peni omdei tang Solomon wat kono ba yar pateng na ba kerteng Hezekiah nga uru haba wan kita kinang Babylon peni ya ke ai ka baudon. Uklam kupte kum uwei na kine. Uklam kup uwei na kine. Pida ken mau bet fin lengo kan ngot sai bam ja em pi bu rentang be kumne pi bam. Don. Baro ngidam ka rendang. Denam dai. Kapeni baro borem ngidam ka de kan jing bam dei bala ai do blai. Wat kisim gi bam kumta. Hara ki don gi brio ki sngo dei manga balala. Ki penhieng ya de bot Solomon ulong kumta. Uperkat dei mau te ki ke baro pitep habakot ngaso senai ulat tho nganong yepi meno bala ban tho ko ba tho Solomon ak probab haka jinrai Solomon nganong yepi meno bala ban tho jinrai Solomon le ngada kwa tho sti samlang siong pe jinrai Solomon tho ta siti la biet te kan thei ha meno ban la pitep haki jiu hado pi padap khat prasnem sya ban puli jinrai Solomon kiong adal buk ki syar ban pulih ki klisha kan osnam ki sahikai harai fitep ki klat ya ka ai Solomon utho ai ke kedi ke chingpan pau ke jong blai ka ba yadai japang ukris bat ka met ke jong u ka ta ka balang ka ba tho yang ba pi meno bala ban tho fitep ngi kot bhai to ka khot bong lemda utrai utei ke ying minot le no ai ke ba tei ya ka fitep em meno ba tho fitep ke to solo iba Solomon
Namar ulayo si hajar ngut. Kamla teyeng ra. Wang minot lenu kita batai. Usu thua deh kata. Pita menowala ban thok hanre habakot uyap kumunong mani beli tahu. Dari nama tahu Jisu wang pitep ha Jepang Solomon namar pitep ki Israel beli wang Solomon ngan batai fi ka background nang ne. Jisu menunjukkan gaya kum tu. Namar ki jeu ki kuabet ya ka past glory ya ka buram ka manusia. Berkai kata ka buram ka manusia kadai kanigen ka buram jong Solomon. Namar ha ka por jong Solomon em kisim kita wan kanang man wan pet ya ka hima jong o. Kumbasi ong ka India mo sone ki ciria. Manusia fide tip ika story Jepang India nganong evi nado harapan culture hado 1600 nganong evi kadai ka ri ka baru spado ha ka perthai. Kadai hab ondal awan ki British baki spoil sendani ki hado por mugal rungi nang dai ki ba ayo taman por British bahai baki ra no e ka siar nang ne siapo Britain baka sajia kini ki menta but kisi ong bakat barok ki kwa but haka pojong Solomon am kadai ka hima am barok ki da lek kanang ban yo I ya kaning ka hima ki briu ki da seal kan maben ki briu kita wan kita kisim kita seal ban yo I ya kan kai ching start jong Solomon kata di keburam undam benot ban yelek thma barki jiu em ki kwa perbau Jisu wan em ki perkat bai u Jisu unon ra biang ya kata keburam ke baladu no ken unon ra biang kata keburam jong Solomon dai kata u Jisu ai nuksa sonon Solomon Vio em, namar ki perkat Jisu unsa wan ra biang ya ka buram jong Solomon ya kan ikari. Haru Jisu wong bai. Wadu Solomon ha ka buram jong ubaro syam lakup na kini namar dei bri bakus lai ba. Nang ta wong dekat ka balai po wong. Lada ublei te ula penkup kumta ya uhur rengkau uba menta ulong lasai te labret ha ka lawarding. So menta ka besau ai hur. We? Uni do jat plang. Namar menta ula peni te pentor ula peni ketika ya ka sun meneng ula peni nganong ya pi yo tau sie ban menta u peni hang to baki ki yang ong pek tu plang pe pi yo I pek yo tu plang ba pi yo I menta wang ada utrai namar tu plang ulong lungkot lem da don utu sentio we kan mau saya don tu jat sentio uluhur ulong kinjat kum tu jat sentio kan mau mengisi lekai dalam pu saya pelat kan mau kilong tek kumita kamdai kumta hi hari kamdan ngi sene kaya srim kum kata fina kan mau podang red ngi saya mi stem shwa ini sentio bolong stem haden pat saya long lead ngi saya lekai dah kata podang kena ilong tek ya srim kumta but ita am ngi ngim jukan mau ban pe idien jong ita namar balai ngi kan mau itu sentio ba ipo na jarong. But hang ni ujisu Ukraine ya kata uang to pek ya tau hurreng kau uba menta ulong lasai lalit no bakumno utrai upen kop ya u dai tai sentio malfite utrai ni ai kani kan nuksa bangin sung tho wang wat ya utu ngan pen I ka jing lengkot ya hurra nga ai ka jain kop mur sentio wang la ai u ya kata uba menta ulong lasai naman menta si ula bandon lasai undan syo layap ada istaman berat no bantang no ya kata kalawar ding wang ada kuslai ublai nam da kata katno tam yapi wang katno katno tam yapi pila banong laman nga katno tam yapi hap sutoi kata katno tam yangi nang tau da ong susuru hak to kajaka wang api kebarit ayo pai udah adak jengkeli api ye dai bu blai mla li ai dai ke jinget jungi ngim kot kat sau blai kidon ni ba sai duai cik duai ta hasat rom kiu to pastor duai choga te beli duai ngasi ong ada kam kiu to hasat ro namar balai wang kam dai manga wang ka dai ke jinget ke jongpi ka balapen telot yapi habat mentang ala roman song thu namar bun sen ngi ngimwat ya ka hima blai ngiwat ya blai ha ka jing sobha ka jongi ngimwat ya ka hima bangangan sobha ha ka hima jongo pi hang ne Jisu wang pi wan hang ne wala da pimwat joy ka hima jong blai bat om tang ka hima ba de ke ka hok ka pamat ha ka hima ka jong wam pi hap long hok hap long ayu
hap long hok hakata ka hima ka jong o balada phi long kumta wang te kini ki baro kabamot ki baro kabam kadi kamat bat ka Jacob ublay ulatip kamba amen ngan batai fi ustem arjar khat khandai ka jayu ban nga ki pastor ki tip lot kini be don lang be ro ki tip ngaso si tom em ngaso ban yap no fi nga ngao fi alishim dawai ro fi la dawai lishim dawai tes kan ba tes biang lut ri ka met la jong so ko man lei no kadon ni ka man si man ya kren no ba di rus ngalabu pisah hangta ngalabu kuta ri kadon bar ka wei ka surgong demok ya kata fitip por ba shit bah ngadai buri ba misep bah tu ko por fitip banai mi ngapong sotar misep ro fi te ngau ngatip chu jipang ayu kum kan ka dan ngantip chu jipang ayu nganong ni fi hanrei ngasuto tanggawe man ka mit apa ngatia am ngaso mestep on kibriu ki pet kimila man suso ngalai sakri bet ngalai bet cikita ge baro ngam sange ngaken mau so pastor itu ko por dan sutit boss fitip bun ka poi guhati li tiar bos pastor jing itu ka bos tu fi te par bai lipet gipet damiet banga ba di pastor lipet damiet kata ka bos apa guhati kadot asong tu ka bos pastor tu balik pastor yang lipet tu ka bos kali lipet ngata menang nya bos pastor man miet kami durdar la su lay be start yang mai kenom ngik pe nya pastor lom ne dah ba dai pastor para pastor ngikran ba dai kam sakring ngikran pastor tadi kam kenjadok kenom yang kenom ka best pelak ni tahu ka best kain to ka biang tali ya keren pat ya kedor ngala kruit dot pastor yang lap yang ketu ai nok ketu lap yang ila kuat pelak ka bos ngito ladap ai by booking ni li sim bos ni i damit i men skiem ngali pizza la tho be jay ma kali tu jan ko tu ka bos akmat dah kadur beli tahu sudah sokan bos mi lai cer oke bi nya kan masa pastor rang pastor heb ya don em ni siapa pizza te para mangi ya pastor tu mur ba naong ye pastor ta ka best hari pastor la shu ang best so konsunita la shu pet bet ha fitep ka bos ni ka start tang engine ai room dan hon room dan ai room dan kalat room dan fitep ngitip tang mangi ngiwan kumno na Guwahati du Shillong dah simpas di kiwe haptiat kata-kata pastor pa jing it ya kata ka bos dan isna chuli tiar bai fitep nga so sitom pastor long ai le Guwahati ma tah ini le nga fitep ha ka jing so sitom ngam so fitep hadu sten ne tong kho ta ka ding mi snam na khle namang so king ga khle ngam so biang ka met le jong ba nganong fi ha kata ka por nga su thu em ba ha kata ka por em nga sim biang ye ka ni ka khot nga try nga wat ya ka hima jong me ngawat ya ka hok ka jome balai ka ni ka jingpang kan don ka met jonga pa ka clip mat mga simyang ni ka khot ka mga kala ka bomot ngayo ka ni ka khot pitep kum la shay nga su thu be ka ta jingpang em la long kum bala weng na ka met jonga amen anong ifi de ka ta fi yo try am pan de khot nga try ka khot jonga pi den hok te banyo to ka khot jong pi pangak kemau ngakam kinti tanga hadin kata ngai tuk hanai ro sama subyang kami tu hei bangabu pisang ngaburi pisah hang no nete pita la enjoy la tanga sngap itu ji sngo em wow namar ngas ngong ping arngot kibri po perteng itu bakibam jukuslai beneng kong do di pastor bantai baar di lok jonga kongros klina kongros sini kan no sikilo imte prama imtip kay badai ban bam fitip nga hakasngi banga da biya tho aden artiyong ngalatip nga kham thit ye hieng nga laklet dan tang ja budai nga poi sieng damien yai ja nga tung ja budai ngong blem dan dom dan ni yong nga kam ne pi kham thit da kay badon hieng nga shat kata nado kata kasngi nga kala bamot basya bangan mi ni nga pet lupa don iyu na tang ni kalok nga kan shat kata kata badon kan ampet don iyu imjutip ya ki ai ro itip tangai ka ban sakriyo blai im jikwa pisah im jikwa dadon pisah ro biang bet dam don ro biang bet ngong tang ma pi ban pastor bantai kini gi biang bet hanrei beling ngon ra ai kani ga jinga kani ga siem namang ngakwa ban on pi stang steo hadien ngila jam shows nem thamai pitip kan khuslai bet ja pi ka perthai manta ha kani ka perthai ka ba manta em ka don bet ka jing khuslai namar ka kiulot te ke pi ka jing hiar ke ka hiar em tang ka jing yo jong pi ba jonga manjur na me kata
Hari baro apa kayu? Kaki ulun. Belano yung ngikuslay no, ngiklet no, ya kahima ba dia kahok yung ngisdang bantray wada kasingi jong utray ro. Lep no, pastor melak ban pendap hayang. Lek kum no manom. Kata ka di ka buitap jong musaitan, bangin klet ya utray de. Ngin klet ya utray. Beli ngong singi utray namar kata di ka kentin ba Yohanes upanan kam apostol Yohanes ha kita cipan Paul nong ga banang kong wang ha ka singi utray ka bali ka singi ka nong kong jong katayo ka singi ka ba praken jong katayo. Kata di ka singi jong utray wang yung ngiklet de. Bang ngiklet no manwat ya ka hima bat ya ka hok ka jong o. But nang ta open kot sendon hang ni ke jingikai but man poi par sakawai ke jingikai sepang ke jing bisa uong gum ni ke khot bar sa namar ka tawat kuslai na ka benta ka balasai wang wat kuslai handrei uong na ba ka ta ka balasai I can kuslai na ka benta la jonghi ya ka sngi ka babiang la ka jong ka basnio vi utrai wang nai kuslai nda la sha namar ka ta ka kuslai nda la di la ka sngi ka biang la ka jong ka basnio. Yo don na pring jonga bar jong ping ngim yo song shu yo ngila don do baru try ro chu ai ngo be yo blai ngim tep nganong pi don ke harik ai bagin don ke ni ka bu jisu hikai bagin wat be ya ka hima bat ya ka hok ka jong amen de ka tau Paul nganong i vistunat bah na pulis ti Timothy wang ba ngala tep teh kum no bangan suhon ro par uang yo Timothy ya kata ka jingi tu lupa bala ya tu lupa ya me bat ya kata mastunat ya kita bawang ba nga la tip kum no an suhon I know how to content tip kredi ka perthai bang yem la ban content de ka ta jing koslai bon palat content ba kanong ibi kiski bilang wan em kin comes new tikna ya kata la kam long kum ta ka mon kan ka Bible ka syukur ka Bible kayo kan comes new ada tikna tangan ka waipat ha kiski ki ba khado ki bahok kin pho nama ka Bible ka ang kaspa jam mohok ngende ki bahok amen wangan penlong i ki kle om kita dong ken ngan penlong i ki bahalor om ki bahapo ken kan mau ya kata ngam tip ya ka perthai hari nga tip ya ki bangai kadon ke ka bakrau trai pen kre hari nai kuslai ya kata concern ya la de perkat ya la de ngawat na em ya ka himau blai ba de ka hok ka jango ai ka worry un perkat utrai ngi ngin concern na ka bantau trai amen ai ngin concern nong trai ngala sakri si shaya me ngala wat si shaya ka hima ba de ka hok si sha trai ngala yo snow par basdang snem ngadei ban puli ka Bible at least ngadei ban pendep ya ka Bible ha ka si snem nga si ong la pi puli lai len nong man ka sngi barsan len nong ha ka sngi utrai ha ka si snem pila dep puli Bible da hakat no hakasisnam haban bo jingkli ngala dep ne em ya kata wan mohon tang balada pule ngaong epi ngajubo bai ngamdai banga ka ban ai mensim epi hakasisnam ngan pendap arsen ya ka Bible kata ngabo bai nama bale ngasuto banga ala digest hado arpo lenong ada ngapulero hare ngatip kidon napi pala lai lenong bilang la de silenong mestep silenong mensingi silenong demit la de habu ya kata nama bale kat banga nang dap de ka ktinem ngan lait na ka jingriam jong ubaman namar ka ktinem kan mat habagawan kata ka jingriam habagawan kata ka jingkus lai ni kun jonga miat betre mo fi tang ki kun la don ka kerta khat saw khat san khan rius ne mem pin kus lai kum kme pa tip ni kun jonga ile school ne teng le ki don le nganda le swat ki kala long spy mo ang te nong we ngan le swat di kun jonga ile shano tieng te tip yo kun jonga ngop perthai mentale nganong ye pi ka perthai drugs le kala penting susu nganong ye pi tip kin long kum no kum ta ter la penting berkata la pen kuslai hande tip tangani ka we la pi tip yo try utip ye ki simyeng tharenom tip sepangki kun jong pi amen Pite pakasi ba piju wan bet hang ni ban di wan ra ban pen kentang ni kon pila ai te kon so try de la ai so try de ngakama i me nga ju dwai yang ai ong kum ne yong ni kon la tip ski ru de jong me la do kai ru de jong me yong ye kata de namar kata ngong fin ki kon i me ru i munjur bang khamlong kham comedian manga naki kon ngam dakat kum dakat perthai hak di ka bam hare ngam chkwali je sengra
Imei pat jonga ba si dom do bam julok ali jeseng de kata ngau imei tak syok nga lek jeseng tit sut. Cio. Maka apa nang vinga dawa. Siapa lek jeseng dawa syo ada imei. Ai sut dalam pong sut artio lai tio de lek jeseng la rim ke sut tit biang. Along kom ta. Hari imei ka jing duai nga su tho ba ublei utip te kamba. Nama ila IT te. Nama ke mau podang kena ingan nama ngam desu ber kena red la kham kena he hi ya lam yang ngas jing pen gentang. Ngasu tho ya kata. Nama sisi la pen kentang em utrai te nama ila. Be kata ngasu tho ngau ngi fi utrai keren baik. Kadon me ke por em ngaso be ngam ngai blei. Hari kadon ke sur ka keren hapo jonga em ka penlong mangan ngai blei. Te kata wat ya ke himam le ya ke bong tin jong blei em. Pinyo i om nang ma pi pisong ka yeng jong fi kan sok. Amen. Om day tang papi boleh wangan saai lang tam ka jingmot jong katu kalau dekat lai pulai tam ngibor sing perkat ka pelakan dap em tam ka pemodam pinyo ia ka jingsok em baka pertai kam judon. Hakane ka pertai menta em kidon ka spa kim don jingsok. Om don jingsok kali ne ki mek pa bon ki babet babiang kumno ki kuslai na ki kon ki ngop hak basnio. Ulok urilok lai sau ngot kul mar ka jing em. Biang lot, hari kalong ku dam don kata ka jingsuk, ngare ba pi wade ka himau blei yang blei wang ngan ai pi ka jingsuk, ngan ai pi kata ka jingsuk. Deh namar kata ngan ong pi, wade ka himau blei ba de ka hok. Yo fi jusi sim sting ba ka be dei bat ka ban syakri yo blei, ngakwa ban ong pi shop pin jam biang no, haunus nam thamai wat sakut ajo. Udah sedang deki nyong teli ki jingkeli hak tu kejaka bat kata ka jingkeli ka wei na kita mana hang tu kadai pirit ka jinget kedandak jingkeli ya dan hak ni ka sengi biong pastor shisha ngarung ngarit kata ka jinget jonga bi kuslai no kidan le jongi sini le kuslai du sei bentep tip le jisang site don lo jitap nom dan ha da yap shin tep yangi ni perkat syaban im mentau jisu perkat syaban yap. Katar tentang kidon ni dak li kerta dan kena don le men syado nak we ke ceka. Nganong fiki ongkom ne. Ngada yap no i pastor maulong bat i pastor bantai menupat ban yalam ya ke jeseng. Ki perkat atempen kan no. Katali si post na men sywa. Si po kan na ki perkat na. Bareng ngong sai kam temen mai ban mangi. Lin perkat tip pastor kin aja katap ne em. Kuslaiman mengiyo yap syua. Piki beri om kitiang pelat. Kuslai pa dilade baru try. Kuslai syai ba on tap dalayap. Ni tap syano. Wat kayang manir syong wai om don dong jing tap yap syulih pan wai. Ngas tunat do jisu apa ngapain? Por yap alor ding panah ham. Uyap dok. Por ba tap yo tap kumbri barus pa na malah tap yo hakper. Amen. Lada ublei latip penan buram ya pihap kan pidang em pidala yap ro ya kamet jong fiun penan buram namar belai penan buram ya kamet namar kan mi pat dai namar kata kum ki bangai kum ki kristan em ngi da bu sentiu belai ngi bu sentiu em ngi pen po itu ka jing tap namar kawai ka sing kan po shisha to ka jing tap namar ngin mi pat nang ta amen ngini yu ngin mi pat nang ta lada ublei latip em wat kuslai sei ban tap ublei utip kamba amen. Balak dah biak lupa mos tem arja arpau. Ubriu uberuspa ubedon ganam hakaim lang gasalang ubiang lut kekerdan ubala yarap ya ki babon ba ki briu uklamio jakatep. Perkat bah ya kata ngi teng ngim jukan mau ya kata. Hadin kata ngi sating covid. Neta syua kata kya covid. Hadin kata tu wow lawan sia tak covid. Haba kam tam ya uklamio jakatep. Na perkat ya kata ka kata bah ya na. Na sosen ai bah kata ka ying ke jongki. Pekat ubriu ubalale bah ka imlang ka salang baro tieng ya ka mat ka jango ngi dengi kuslai ka dengan mat bangatip pa ka tegaway tu ubriu ta kam kuslai ka mat ong hele ka bamon namar belai kamen sim kala lait ta dai setengah ka do tu ka mat lem tip ero em hari ngi kuslai ka tu bam tip ya ka batip pan fidang em pila perkat em mangalawat em ya ka hima jong belai ngalawat em ngini puli biang sachi sen ni dekat ai lang dekat lai pulai to ngini puli lang ha kani ka por ka bamenta henrei wat shwa ya ka hima oblei bade ka hok ka jong u te ya kini ki ai baro on sa ai lang tam happy amen.